Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Nongpoh near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Uba Meral Bonds Aim, ubulong MLA jong Nongpoh constituency, haga khatar terig jembang arajar arpuai. Ula pa ada kajing Thoh show menteri rangba jong jela kuan rot kongkal sangma, ban pensngau halor kijing bagi Paidbah katem Bhoi kila ya kendo Jingeh, kam tam hakum kani kapur, baka jela brok kawai, kala challenge shop, haga jingpang kelam COVID-19, kabala nang kieu, kat banang mi kisngi haga jela, bat kumju ru hari Bhoi district. Habakaran sikilat patai kubor. Kawai ni kimat kibah khmat kaba kumu MLA ula pensngau sya Sorkar jela kalong ban itho no ya kijaka setslung nak benta kitu gibawan na bar ka jela ya kibala tep kum ki community quarantine center bat ai ru kila jingrap sya ki community COVID-19 management committee kum bale haus nam arajar arpho kenang bagini committee ken dopla ban penbet penbiang ya ki jingdon kam bat kham tam ban don ka jingi tre lang bat ka Sorkar ha ka bai khon persya ya ka ni ka jinglin shop jong ka khlam COVID-19 shu akani ka jing Thoh uneu MLA ka Nongpoh constituency ula karpat ru ka Sorkar ba kan penkloi na ka pentaban bu ya ka oxygen generator plan ha civil hospital Nongpoh ban penbun ya ki jaka eye injection ha keleng ka them Bhoi na ka benta ki blak kenjo ya kerta kabala khat prasnam hado kerta kabala sau nem kenang bo andupla ban pendap khambun kibala yo ya kadawai tika kaban kong ba kum ki nong song snong ba kum ka Sorkar di ban sing khia ma ka ne por mang su thu ba jing Q state jong ki positive case po ga jalla ga jongi kalong ga isha khe do kata kata namar kata ka Sorkar ga di ban sing khia kaban kong ga ban dawa na ga diang ga na kalo bak Sorkar ka dei ban jet no la ne ban identify ya kini ki community quarantine center la ne community isolation center ha ki district headquarter ha ki town la ni snong gi ba kham he po ga jala bat ha ki snong ru kum yu marang im ta ga jing pur state jong ga ne ka khlam ndi ju tang gi ka sor la di sidu gi no kondong ru numar kata de ban itu no lagi de ki school building lagi de ki no ki building Sorkar la ne ki building jong ki snong ki ba la ban penentam ko Sorkar ge de ban sip no kloi kat bala mordo na ga ban ta ban ya tri angkat ban kini ki CCMC ki beran ki snong khnang ban la ban isolate la ne ban penkerpang ya kini ki ba yo positive makumala masuthu ka wei ne ki daw ki ba ki positive case ki Q state ha ga jala ga jingi ke de ka jing le egne ko home isolation la ne haying ya kini ki berangwan na shabar gi pun bah ki bawan ki bi positive haying bar kumta tata te kani ki jing dawa ko kong ban ha ju ko por ina kren ru na ga menta ban yarap ye kini ki CCMC gi badan haki snong ka Sorkar kum bagal jirap ki por ki bade kat bala ki kentu bade ban yarap makam long ko besuk ye CCMC ro ban manage ya kini ki community quarantine center haki snong gi jungki ka baar ka mangina kren kum ha kani ko por kajing jong ginong rep nomor kumbala am sutu umta Sorkar kala dep ban identify ya gini ki wholesale market bandi ki juhur ki chap jong ginong rep ki jung kawai gadan hang thi hapo operation long kawai gadan hang than smith nei kajing kerpat ni kalong nam ta ginong rep jong athem Bhoi umdan jaka bandi gini ki juhur mata da kilik cross hapo slong ki sabat bun ki besaban bun ki besa fine ki ha one pai ba kimyo benrum hapo so ba kajing dawa menta kalong ba layo ay banya keren bat EDC jong is khasil rong la keren baru video jong mau live blog rong la keren na kam ta bikin identify ya ka we ka wholesale ka jakadi ya kini marap la kam no ha mau yong la ne ini begini no benta swawan po silong banyara ya ki nong rep jong ka temri Bhoi ni jong ni chuchu na lor kata sagui ka benta kalong ha ka bade bi khun ngi bat kani ka khlam kadi na ka benta ban penbun ya kini ki vaccination center na ga menta ki ba khat prasnem sheneng ni suthu ba Sorkar du menta ya gi ba sau pusan snem sheneng ki le haman lagi snong la ne ha ki sub center ha ki PHC ba ki CHC di kumbala am suthu menta ya gini gi ba khat prasnem sheneng ki ha ban register shwa bat bahari Bhoi district kum ga nupsa ni dantang ga wi ga vaccination center ta ga de civil hospital Nongpoh ba capacity jung ka ga long hispa ngut hisngi tanangi mendur bat ki population jong gari Bhoi kiba khat pras nem chaneng kiba la pun pho jar chispa chisngi lanong inde
Teke ke bangso ban kentu long ba sorka kade ban penbun ye gini ki dos ki di vaksin ki di ban long in place hapo ga jela ka stok ba hagaju ka por ba de ban penbun ye gini vaccination center na ka pantagi khat pras nem shane khnang ba gini ki samla gi jungi ki bal kwa ban ai ya ka vaccination kin la ban le edu center ban pendep ya ga jing ai gini ka vaccination khnang bikin shngan na ka pantagi jing ya da ya lede bat sagawai ka long ba na ka banta ban penkre ya ki don ki serious cases bat ngom ta tete ha ga bak sorkar ga on ban bu ya kini ka oxygen generator po Nongpoh civil hospital ayo on penbe ya gani bat ka health department ha ga bak koloi kat bala le kan tu ki bekin koloi kat bala bekin wan ban install ya gani ga generator ha po Nongpoh civil hospital khnang ban yarap le don kini ki case belum serious ki badon kam oxygen khnang ba nla ban pedon kam ha ba ga don ga generator ga ban generate ka ban penmi ya kan ka oksigen kan irap sibun ya kinong pang hagaju ko pot ka shimur gini kabu ban ai public pang na ga banta ki frontline worker gi jung ki doktor ki nurse ki asha ki anganwadi ki nong tre po district administration i deputy commissioner haga district ba haga jala bro ko ka sorkar bro ko ki wi khun mit batsni ki police ba ku ki de ki bro mta ga bakha ki bok yang ki blem don rangkat ni ai public terpang ki bagi nang la ban ikun khamha na ban ta kom no ban ikun ban pendunai ging saprang jong ne klam jong u covid